Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ngut kila Mynsaw jor haga Jingaksiden kabala jia benta kamit kekat kendai tarik ubenai naitung arajar arpoar kabala jia haka por shiposhi teng AA hajan civil hospital Shillong. Kini ke Jingaksiden kadai hapadeng kawai ke kali Baleno kabadanya registration number ML05AA1100 bat kawai ke Thuk Arsaka kabadanya registration number AR02A4662. Ki Ngut ki bala Mynsaw ki dai ki bala shong ha ka Thuk Arsaka ya ki bala tip kerteng kum govin sana ar pulais nem kerta ba shong basa hanong thmai bat ka bala zinya kharnayor ka bala pusan nem kerta ka ba shong basa ha maulai mots yar ya ki bala Mynsaw la penkit cha civil hospital Shillong bat hadu ba penmi ya ka ka khubor ki pulit ki dang penlong ya ka jing tok kit ka ba bania halor ka ka jingjia.